muway ni kisamla habang ayat syarum seneng ngayoi bagi kun samla jong ka jala jong ka ribat ke jai benriu manta kilong dukha mensim kilong frustrated mo dengan kitian pareng ki dukha mensim namar ba kim biang ka kam ka jam anda haba kila deb ye gajing pule kila deb ban pendeb ye kardan ki ba per kim yokam kae ka ba pelong ye kun samla jungi banduk kam 2 jam kadai kajing bomdon ka sensar khadar ka bakhoi henry ngade thoi phi kinong snong be jong kani ka snong ten ring hangne ro ngathrai ki don sipon ki khon samla kan thai bat chenrang ki bala pendep ye ki jing pule ki ba pher tangba ki ba bun hi ngathrai ki padyo kam kadau ka ba pelong kawai hi kalong ba ki bayo kam yo jamanta ki dai tang gitu ki badan hasanda jong ki MLA ki ba krishan ki khon jungi minister ki khon jungi MLA ki khon jungi officer andre mangipat ki badok ngumyo kam namar bagim don pisa banai lane ban sponsor lane ban thiet ya kata kam menta banyo kam don kam banai pisa shwa nalor bangidok nalor ba ka bay school ka bay class karem tenai ke nyinyo pisa banthit sa kakam henry kakam kabun tangba yangi ke badok kalat kampli tade helor jong kata nongrem manakaliang jongi ngas ngau ba ni hab banesim bantalang banya sandur thamai ya kane ka sansar khadar ban pankhoj ya kane ka bamsap ka bampong IPOE hi apo ki kot khubor apo social media ba kajingkyo spa kansan jong kini ki minister ki MLA dagi spa crore dagi 4 crore nai kiyo kito nangiam kito nangi 4 bayam kadinem today hello jong kata nongrem ba ka voice of the people's party kawan bat ka terwa phi ya une urang ba banya saj omtang hamadan henry ngakwa ye phi kinong snong jong snong tenring ba pin pha ye Syatai sepo assembly sayang darbar thawan banja thir banja tai banja saj namanta jong PUI ban ngajuang ya kene ka kentin bana kaliang jong ka voice of the people's party ladang job iklam job tang yi ba pen job yi ngi job ya ki khon ki ti jong ki to ki ba persya yi ro namar ba kalang ka pop yang yi kum ki noyalam jong ka WPP bagi rai punishment ki namar ba ki to ru ki de ki para do ki prasnam jogi namar kum kino yalam ngem de ben pech silang khamat you nata kadau ngajuang kajingele kamdei para mangi kajingele kadei bat ki bor ki manabar ngakwa ban pen ken mai phi kum kinong song bein ba kini ki party haspa kini ki party rithor nadu ka congress BJP TMC bat kwei ka NPP ro kadei ka national party kaya gawa pelongi kini ki party haspa kini ki party national kini ki national party bakin wan hangne ban pendon kam da ka bor jong ka pisa ki pencak khlia ya kene ka sansar khadar ka jungi namar ha ki por ki ba mensua nadu ki por barim baja ngene jutep ba ka sansar khadar hapo ka ni ka bri jong trep kalong ka ba khoj kalong ka ba kantang bar ha bangi jet ye ginong yalam nge judwai ho blei ban yo ye kinong yalam kinong sansar kibakat kinong yalam habang ijit sim ngijit ji kidaloy ngijit rambasnong ngida pensong nong rem ngiklam penan kam da ka bor jong pisang ngiklam penan kam da ka ba pendikiat ban puan yagi pait ba yaki kon samla namal ngayo I menta ba omdei banga ben you know andre nga hapan keren ji jing sisya omdei tang mga ba keren andre yo I apo ki social media ba kini ki party haspa kila persyang ban penbuat yagi kon samla jongi kumubai nagi samla no yalam jong party nga haban keren nya kata naman gi I hapo ki social media bad nga habang ya shrum seneng bad yang aru ki jukhot yang balik bala balik kan basiki ngong ngamde umrat makan di tador yelde wad umrat udon ka jong kador te habang ide ki brio ngide ban sungtho omdon mano bala ban thet yangi da ka bor jong ka pisa namar ba ki men barim jongi ki juang ki rurang ba kapisa ba kamay da ko umse blajong pat kapisa yo kim jubu lang haju
De halor jong kata nongrim ngi ba kidon kato kan ni khun samla jungi ki basha yalam bakla hagi ki party haspa balai namar ba kimdon ka kam ka jam ka babiang kimbiang ka kam ka jam kimyo ka kam ka jam ka bala ban kersyan yaki ha ka jgm ko jung ki kum ki samla de halor jong kata nongrim kini ki party haspa kini ki party ki ba pen kam da ka bor jong ka pisa ki pendon kam bakla no kini ki samla jungi ngayoi basipon ki samla jungi menta kelasya yalam bakla hakini ki party haspa kata ginam laban len ye ka jing sisa pdoi namar ki pendon kam da ka bor jong ka pisa ki ai kiat ei ki sam kiat ei ki ai bai kali balai pikning ke phikwa mapi ki pajba hangne phikwa bai kali balai pikning phikwa bai school phikwa bai college kane ki bai ngajukren na kapor si kapor kajudon haswa jong ka election arlai benai balai ngajubo ya kane ke jengkeli ba mentala da village uno no kortong jong ki haspa menta kumpaju keren iba arden yang ba ki pajba menta kimi yang persen namar bakat ke hipan menta phiyo ki ai bai school ai bai college ai bai late picnic nangta ai bai the hospital ngajubo ya kane ke jingkeli hato ki pajba jong ka bri jong nyautrep kidan kam bai school tang arlai benai se hato phi hangni haten ring people school tang arlai benai swaga election ka kamram jong ka sarkar ka kamram jong unong mekhan ka dei ban penbiang ya ki hospital ya ki school ban penbiang ya ke surop kilente ke sengking ban thaulat lente ya ki khun samla bakin biang ka kam ka jam wala da kam dei ka kam sarkar ro hanre habangi yo ya ka kam ka jam ka biang ngimdon kam su ban pan ye kita ke baro namar ba ni so tho habangi la shem ya kane ka pisa haga karteng jong ka bai school ka bai college ka bai copy nangta ka bai let pikring kine ki brio habaki ai kim ai te yapi kida expect kida perkhat ba enjoy ai na phi ke kinyo ya ka bot jong phi hato sanokin kin yalam kine ki brio yapi pihapan na bisar haswa ban jet ya unong yalam bat ya kinong yalam te de halo jong kata gonongrem bana kaliang jongi ka voice of the people's party kaong ba kane kam dei kalente nyen pen khoj ya kane ka jabo ka jaklia bat nyen kawe bat nyen kan theru yakini ki brio da pra Tesa kawai ko abanong ipi ba kane ka sarkar MDA namal ba kapor kam sya yang aban kren bon namal kidan cibon ki ban kren tenre kane ka de ka jungma yaki khun samla jong ka ribat ke jai ben rio da kan mau bha ba kini ki sarkar ki bala deb kini ki sarkar ki bala sanchar nadu ka kongres bat kini ki wei ki parti sendrop nadu ka UDP KNPP HSPDP PDF nangta BJP ki bala ju sanchar ya kini ka jala jungi hakini ki snam bat ki por ki bala lejno ngaku abnong ipi kai kata ka jingma ka ba laab ya kani ka ri jungi kalong ba kini ki parti ki ba ju sanchar na ka por ka jala jungi ki kwa bai ban polong ya kani ka jala jong ka jing ki bat ki ju panan kam baklaro ya ka ILP balai ngaku ban pensai ipi kum kinong song kum ki samla ba pin song tho namar ba wat kmelanti baga BJP lane ka MDA government bagan ay ya ka LP balai gamai bagan ay ya kine ka tien khasi bat kuai kinam solve ya ka border issue kawai ki kwa ban pelong ba kani ka jala jingi kandai ka jala ka baju yakhi na ka por si ka por kimai delele ruem wat kmelanti ko ki para snam namar ki kwa bagi khun samla jingi kini yakhi si yakhi but ondala poi kata ka por ba kata ka law and order kan kelem no lani ka breakdown jong ka law and order kinwan ra da ka Armed Forces Special Power Act kai kata kade ka military rules kinwan ra di kibor sipai hingne da ka sanchar khadar lani ka an kala khenno hingne baki brio kim bhurom sho ya ka an ki khun samla jungi kila bitar kila dam na ka por sa ka por namar bakim yo da ki phaudli ki stem kila dawa te hangta gen ka sarkar kan sasim kabu bahkan pelong insurgency state ya kani ka jela jungi bad hagata por pin persya sipai
kin siat ya phi kin persya sarkar kin kem ya phi kin pelong insurgency state kuma pelong hapo Nagaland hapo Jammu Kashmir hapo Manipur ngatrai phi bi kai ke bajia hapo Kashmir hakini ki por bat kini ki snam ke balalai no lal phi pe ki po mobile phone jung phi kai ke bajia hapo Manipur ki syasiat pathar kini ki samla ki breu ki sai ne yeng hato phi kwa se kum ki kme ki pa kum ki rangba hne ba ki khun ki te jung phi kin ngon hakata ka apot dalai re phinum kwa namar kata ka do dalai le kin kwa ban pentri kam ya ka e ka ba ka jai ben riu ka dawa tena kata ka do gim kwa ba kene ke nem still kene ka kam bomman kata ka jing tmo bari jong kene ka sarkar ha kene ka jula jungi kamtam kene ki party haspa ban sensyar biang ya kene ka jula jungi nginam kwa dalai le ru ba kum kata ka nem still kata ka apot kanwan ban jiah ki khon sama jungi dalai le ru kinam pentri kam ya ga LP pihaban nget ya ga Andai day tang the voice of the People's Party. Nyong ye phi ki pajba. Ba ngin persyang ban wat kilat kilenti kumno ban thaulat ban yada ya kane ga ri ga beit ga jungi da kalenti jong ga an. Namar ba ngilanya ban yakhi si yakhi. Namar ba ngidon kam ban trei ban kta ban pelaj jungmon halagi jong ki kam. Namar lada ngi yakhi si yakhi. Naga por se kapor. Gimnon porso ban pelaj jingnon haki jing pule menil gimnon porso bagin tray la ki jong ki kam ki jam ngin suplut por betang ki jing ki namala dang im yakhi ro ka kam ka dawate hanre ngoi phi ka ka kamram jong ki nong mi khon ki MDC ki MLA ki MP ban kran ken ya ka jinge jong ka ri bar ka jai ben riu ka jinge jong ki samla ka jinge jong ki nong hikai ka jinge jong phi ki nong rem ka jinge jong phi ki badok kam de te ka kamram si kamram jungi ban yakhi si yakhi namar gila jit yaki ban lai sat ban ya tai ban lai sai ban ya sai lane ban pinti kana ya kata kalau wai ba pernai jong ki khon ki kti ki jong phi ki jonga ki khon ki parsa ki men ki para ki jongi tere halo jong kata nongrem ngakwa ba ma phi ki nong song chnong hangni po tenring ba pin ai ke jingkersan ke bapura habai phi ai ke jingkersan ke bapura ya irang ba SS Kharpran but imnam day hero lada pipen job ye imnam day hero tang inong mi khaman jongane ka constituency andre in day ro ita irang ba iban ya side na banta ka jallahi bro koi banlong MLA kam semon ma pinlong tang ulong ya side nane utau noyelam jong ka constituency andre kade ka kamram jong wai pu MLA ban pej ya ka jing jong ka jalla tade halor jong kata kanong rem ko ki parlo ki pusnam ko ki paralok bayin ngakar parti phi ban ai ka jingkersan ka bapura ya ka parti WPP da ka jingai jingkersan jong phi ya ba SS Kharpran kalong ru ka jingai mensem jong phi ya kiwei pat ki para kartong bat kiwei ki kartong ki ba ka WPP kala penmi namala dangi job kan long ka jingsngan ya karibat ka jai ben rio bat ngi juduai ho blai ngi juong ba balai ngam juduai hakamat jong pai ba namar ba gani ngim kwa te ban le riu blai hakamat jong phi namar gani kalong kum gajing pen ben ngi juduai na lagi jong ki ngi sem shwa bangin me ka bangin keren ngi jupan ya kata ga bor no blai ka bangin keren syakini ki pai ba pin sngau tho ba pin syam ya ka ka ban kaliang jungi ngi don banong bangi juang ba ya ngi jupannya kata ga bor na ublay ba ublayan boy ya ka party WPP haka jaka ka bakan long ka jisngan na banta ka ribat ka jai ben rio jasa ka wai kaman ka bang kwa ban kren kade kaman haka bay day par ki jingya jong ki parado ki persam jangi ki basong si ki than border namar ngimla ban sngau sngan ngim day te ban sngau sngan tang namar bangidon hakan ni kasunong tenring namar ba kamen sim jonga kamsya ngatrai kamen sim jong piro kamsya bat kamjuro kini kiro rang ba kimsya haba ki pet ya kajingye jong ki parado ki persnam jongi ki besong sikitan kaput border today halo jong kata kenong rem ngakwaru ban pensyai sipi ba hadu menta kinong song chnong jungi ki parado ki persnam jungi ki basong sekitan border kimlong ki basengan
lal pin page mentah hai po social media om dei bang manga pin page hai ki lar pathai khubor ki nong song snong bi ki jongi ki em ha ka jing kordit ki em ha ka jing ma ka jing em jong ki kam singan sho ka jing em jong ki ka don bel hapdeng ka jing ma ban thiaru kam singan sho ban litre liktaru msingan sho namar babalai ka jing le bor jong ka skar asam kai ga ba pelong ya ka sarkar Meghalaya bakan island ya umodi jong ka non is ngajuang bau himenta biswa udai umodi jong ka non is bat kidan kini kinoelam hungne kinoelam BJP kinoelam Kongres ki bajuang nagapor sikapor bawat hadu hajing thia jong modi ru ki bandrong ngong lada phiyo bandrong hadu hajing thia jong modi baleite phimang ba soi no ya ka ILP bandrong no ya kitin khasi apo ka khrin ka bapra wanra no sa yakini ki anya dari kad hadu hajing thia jong modi phelayo kan mau ko parado ko prasnam ba kane kalong tang ka jing penbi balai kalong ba ka RSS kadi ka RSS ka bala control ya ka BJP ka RSS ka ba penjaj ya ka parti BJP balai pitharai hato umodi olengen ya gine ki khanar ki khalaingon kino yalam BJP hangne namar ba ka RSS ka don hadu unro phaulak gon ki member ki dhot jongka nriu million ngon hato pitharai ba utau modi Amit Shah unget jikini ki khanar ngon hangne ne unget jikita kinro phaulak gon ki bala bu ya modi kum prime minister ya Amit Shah kum home minister ya Himanta Biswa kum chairman jong neda hato pitharai ba kine ki BJP hangne kino yaram BJP ki la ban penkala ya ka principal lane ya ka nongrim jong ka BJP ya ka agenda bat ya ka manifesto jong ka BJP pitharai hato kini ki Congress party kila ban penkala ya ka agenda ka manifesto bat ya ka nongrim jong ka Congress party ki hap ngam maki ya ka ka ba Rahul Gandhi Mallikarjun Kharge ka Sonia Gandhi ka Priyanka Gandhi ki hap ngam kine hangne ken ya kiti na po Delhi nata kadaw ngem dai shu ban ngej bid wat ju ngej bid wat du ngau bid pilong ki briu ki bala nang lastan pilong ki briu ki ba syampang nata kadaw pidai ban wat ya gajing sisa ta shwa bangan song ngakwa banong ipi ba ha ka ar nyau terik ngakarpat ipi ba ngin penjob don buram ya ini rangba ibala bid labiang ha ka jingnang jing stad ha ka karta bar ha ka kamru ibaletre ibailatre tenang ta kadaw sa isin kwa barang epi ilong ru ibriu iba sempang bad ubriu bala biang ka jingnang jing stad namar menta ki baile election kidai PI hi mane kine ki por ki bala de kine ki sans name ki bala lejno mano balong minister mano balong MLA amde hito ki briu ki bam pass wat tang ya class 12 ki bam pass wat tang ya class 8 ro tenang ta daw karpadi pi ha ka arfnya terek ma pension ya ka shap ha ka dur jong upra bianan hopra te kublai si ajar ngo kublai sibon rang ba kublai sibon ni piru ki pat ba kublai sibon ba lamin halok tu lai tili ki mat ki ba la pensai hapdeng jungi kum kinong song sinong bat ki kendin ki pai kalong kendin ke ba koror ba kendin ke ba sai kublai sibon ne ye ke jing kloi ke jung pi ban pensai hapdeng jungi kum kinong song sinong